sa sisen pat kuble ye phi baro bat pidang ya pe ye ka kubor jong umau por habeng ne ya cha prang bat ka kubor hakani ka por tungi ne pe ki mat ki bakongsan jong ko kubor kumne phomat ki nong rep bakular umentri manmang khambon ka pisa na ka benta ka rep karyang omdon jingmut banyele election lada shiaring ko na kawai ka party syak wai pat ka party ong u president ka PDF yap kanong hikai ba yo pangkuslai na basya aweng kam yo jingerap ki aspa sanpo longyeng hapop mau kruat sian di blog lengba ke CMHAP pelaj pa ba oba Renekton ya ke MLA scheme lengba ke SRWP kabakot arklur tengka tam keno balik don bor ki he nongelam NPP bat penkut sendon kinong kersan ya ke parti ka jinge jeng kinong rap banyo ya kasbo dawai kala penlong ka Hills Farma Union banlai kenduk markmat yo menteri katanat karep karyang uba bante dorleng do ban pha tuklar lam halor katega phang katkum ka jingong jong presiden ke HFU uba komandar sang pliang nadu baka sarkar kalakhang ya kasbo dawai kibabun kinong rap hakajela kila siam jinge ban penhe e karep karyang kawe pat kabenta bagi pensengau kaderu halor ka jingteng syot kilo palat kimarap hakiyo kihat kabalakta hadu kata-kata kibapli kinong rap kumba pitip hi ka rap karyang hapo ka jela mekhalia kade kawe naki benta kiba kongsan baleng ong kumta namar ba kibabun hi kinong song sinong hapo mekhalia ki im na karap karyang te kajingwan jungi menta bani kendu yu minister kidon bun ki benta bani de bani kendu kawe ni kimat ki bangi layak keren kalong hakbiade bat kene ka jingbom yo ya kene ka dawai sebo ka bangin tung ngintap namar pitip hi klem ka dawai sebo numla ban tung jingtung de ka government nadu arajar kaksau kala discontinue no nang mentaban ai jingerap subsidi kinong rap ya kene ka dawai chemical da ka baong ingi bangin yarap organik dan rei ka basusi kalong bang ngimyo ya kene ki sembai organik nimyo sebo organik nimyo sembai nimyo sebo organik nimyo sembai organik dan adu arajar katsau de mentakasni ngilawan perso kuat minister ban ong ba lada ka government keempat lah ben pendiang yingi hakibiade bakini ki sebo organik badi kini ke dawai organik ting in ailat shwa yingi ya kene ka jingerap the government kadi ban ayingi ke jingerap nang bangin la ban yo ban penun kam hakibiade bat kijingdon kam ban thiet namar hadu mentahi kum kene ka dawai kidang yadi hayo hat kinong rap kidon kam ya kene klem ka dawai kum kanuksa uphan usok saw kalong ka adu sisha bangin rap klem kene ka dawai ning menjur ban government ni organik tan riya menta ka melaban penbiang tingi don kam ka jingarap na government bat halor kene ngi ai ka jing kublai minister namar ulaong basyan unsawanra ya ki jingarap ya ka ba kum kinong rap ngi di banyo halor ka jing du nong jungi bangim yo ya ka dawai kamtam makalong ka barem de kabaar kadai hagidi bat kene ka agriculture policy ka any halor karap karyang te nakling jung minister ula kren syai baka jing pun kre ya kene ka organic policy ka laya dan rimenta ka kawai pada ka policy ka babiang na menta brok ka meklia brok kawai ka bolong ya baro ki jing tung ya kene yong baila pen kre ya hakabedi pada ngilai kren ru hakabedi bat kene ka jing ba ka jing beteng jung ka jing 4 kilo halor kene ro i laong bangin sia khot lang ya kinong khayi nang ta badi kiseng kinong rap bani pen bej nalor kata ngilai keren ru hakabede bakene ke jing hiardor jung kimar rep kamta menta using kalong ke bah hiardor siapa palat tingila kentu yo minister ba udi men petrikam ya kene ka market intervention scheme ka balong ka scheme ban yarap nang menta ke jing hiardor jung kino kimar te halor kaneru ular ban se keren bat chief minister bat mene suya thu epi lese mendai ban ya thu tang ba ka don ke jing ya phun bat chief minister da bukan pun tula keren sendan ula ong sendan ba don kam ban ya keren halor kane ini ai kublai minister ba hangtung tu hi la phun yo chief minister de ban ong ban kren halor kene jing e jong jungi kum kinong rap de hakabedi bat kene ka minimum support price ngisung thu ba ka kene ka de ka central subject dan ringil ai jungmut yo minister bat ula sungu ya hab ba nakling jungi kum kinong rap ngide banda bu jingkhen ya ka hakapor bangi ngitung ngitep kaba yakini kum kanuksa habang ngitung ya usok saw lene uphan ngiri ban ken ka bible la ka bai sebo kat no sibu hakashi kilo kalong sipau tingkang ai nuksa te uta umar ubangi ngitung umdai ban poi se khandai tingka teng ka pendu noi kino rap ban rap namar ba ngim yebu jingkhen dan ringi suntu ba teng jiplut jungi kalong sipau uhiar ban ban sekapra kemun ngidu nong ar te halor kani minister ulaong banak leng jungi kum
iseng nong rep ngin kentui kinong rep bakin dabu jingkhen bat ngin saya tu iseng sarkar bala dangi rep pan ke sungdor kata te nakleng government ru kan saya rap ban ong ba umdai ban duna ya kata kador ke bangi ngilot ke halor kanir ngi ai kublai la ong ngi bangin sa ya ciprang bani trelang tengi lekran hagebede bat jing bombiang gisembai nakleng ju minister ulapun ya ki ilayo ya ke jing ujor na po yes kasihil bat na po riboy bombiang sembai tu lapun yo DHO dan yang DHO wong ba sawan mi te kinong ilam jungi kentu kini riboy kesalik sim itu sembai nakleng juga government klapen kre tengi lekran ru hakebede bat keneka hakebede bat jing bombiang kaneka mang tengka nam ta katanat karep karian dan nakleng ju minister ulakular ba unsi kran uci minister ba ka budget lane ka mang tengka nam ta kinong rep ka di banlong ka bahe ban ye kiwi ki department te halor kane nginge scam ban nakleng jong menteri katanat karep karian unsi kran uci minister bat ngin sayo ya ka budget ka babiang bat kamdei ban don ka jing ut jing nam hakebede bat ka mang tengka nam ta jungi kinong rep namar ba kumbang along karep kariang kalong ka ba kongsan hadu kata-kata te kawai ngilai kran ru kalong halor ka jing poislam jungi sembai te halor kane ru nakleng jong minister wong ba ladap yakran ki officer ba kum kanuksa ai nuksa kum hapo tersat idon iwi ikong ba kabai le shim yo sumbai terso 4 poi hapo office te hadin shibna gi pun bong la poi usumbai kajor ula dami utau sumbai te kajing poi islam te lada poi islam kamdon jingmut kata kajing ai sumbai te ngi kentu ya ki officer bakin ya trilang tresitom syu bakin pun poi ka por ka babiang namar minister uang balad keladon kata kamang tengka nam taban iki sembah ri kampoi ka por babiang te kaneru ngi kerpat banginnya trilang bat dekat kinong yalam bat surkar bedi pun poi biang por ya kini sembah keladon ru kejing ut nak liang jong kawas kasihil ka bedi bat kene ka jing jil ka bedi bat kene ka jing penjulo ki marep teng kampoi biang por te kaneru ngi lai kren bat kamtam kum ka yap ka de ka we na ki lengkha rep ka tua ba ka bang ka jur ba garap ka ba halur kanir ka la ujo na leng kila pentip na leng jong ka HFU West Kasil ba kidon kam ya ka ban ger ban yada itu kawa ban light na ka jing penjulor jong kadang mariang ban minister lakular ban sawan pej te ngi scam ba rengkat ru kiladon kiwi ki jing ujo ha ka bede ba jing herdor jong ni terpat ba kiwi ngi scam ya kanir un sa menteri kam lang ba ka market intervention scheme te kibun kiwi kimat bingi layakran dari kini ki ba kamkongsan ban ibu berngingat scam ba minister un tresitom bat nyarap nam ta jing don kam jungi kinong rap te hakbini bat kene ka jingbu jingkhen nakapor syapor na leng jungi hi kum kaseng ni jukren kinong rap bakin dabu jingkhen te mentakas ngi ngapha ro ya kene ka kubor sy kinong yalam jong ka HFU namar kumba kalong mentak HFU keladon kumba silak lai kunyo hajar hut ki membar po kastir bro kawai dengan kentui kinong yalam bakin da kentui kinong rap jungi bakin dabu jingkhen te sakoi kamat nga klub bani tu yapi bangi lai keren ro ya minister hakabede kene ki jing bomdon ki officer hapo ki district office ki jungi lakalong horti bat agri ki duna bah ki officer te dangshan ka sarkar ka lakhot application na kementaban thung ini ki post officer ki ban kumba praprai teli ki ba balai teli tingila ong minister ba un tuklar lem ban de ban thung no ik tu ki post nang ba kalong jingarap nam ta ki nong rep te nginge scam ba minister ulaklar ba ong ba yakini ki post ro ansa pendap no shen kamtam ba kandon ke jingye kendo ba markmat ki officer bat ki nong rep banya krani sibun ki jingdon kam Ka People's Democratic Front ni ka PDF kalakam baki MLA jongka baro kide ki baskem kanorim bat kumta kamnon setia ka jings ir bakila banait petno shakiwe ki party ban pen kre na kamata ki election MLA kaban long house nem arjar arpulai da ka bakentai ya ki kubor ki bak priang keleng baki don ki MLA jongka PDF baki tmu banayaso shak NPP lane shakiwe pat ki party u presiden ka PDF u bantai dorleng do ulaong bakam don jimut setia banyale election lada syuerengko nakawai ka party syakawai pat katay ka jingkran jung u kaderu kanyat sngi hadin ka jingmi no jo ka MDC umsning kakong Magdalene Sok mi molong naka party banlayaso syak NPP PE gawai ka jingja magkata de MDC hapo dis council MDC nyemla hiban bat no ipi makamdon ka anti defection law kiami irung kat baman ndai tang menta dangja nadu por ke belalai hado kini kisingiru TPI kadang ya jai tega kam election kan ong no nomor kia khore mani mare nomor kadi ke election mo kala sedang be kala election ajar fulai tedai na taka daw ong ipi kum gi am singem la aiban bat kia let yami kat baman ka kadi ke jingso ki handrai ong ipi umba pi ong mo pi pat bana kaliang jong ke PDF kala ban kliap lama no nama yo don ki badang don jing temu ban patch ni stai
kum katangan itu ipi do mentah khmat kum nga kum nong yalam bat ki member juga CSC bat ki MLA ye long kawai ye keren na kawai kapor kum no ban nang penklan ye ke parti khnang kan ni jingdon jong i saungut mentah bau arajar ar pulai pat in kiu na ka saungut chak ham bobon susu mot kata kan ni jing penkre jong i Hari kata ka jing yo sngo jong pi ki khobor hang nen tai ka kam politics de plus tu i hayo hat ya keren hi tukan syar ya keren hi office ya keren ni kata ka jing long jong i brio hi kata ngim la ban khang Henry hadu mentah ke parti kalong kawai skam na ka benta ka jing mentoy jong ke parti bat jong kinong shong shnong kham tam ki ki jaka ke bala jet yang i kong ki MLA jong ka PDF kam don ne om kata pi chong ngai pi ngele election bangidon ka nong rem ka skam ngele election na ka benta ban ai ka jing syakri ka bhashi pa ba lada ngele khna khlung yimdon ka nongrim ka baskam ban syakri ki pajba constituency ba jong state kam don jingmot ban election mer sharing ko na goi por habang ngidon na ka nongrim pat ka baskam ngidon na ka party ka baskam ni ka nongrim ka ideology jong ka party ka jong ka baskam ba ban protect ban preserve ya ka identity jong ka chat ban ka jong bat gi nong shong shnong hapo ka chela bangin trai bahan na benta ban kentiu yaki khun sama yaki nongram play ka manifesto ka jongi ka longkom ta bat kata ka diga nongrem ngani tu ipi lada klam nongrem inyala election kam don jingmot bala dang isya mare lembu shani shatai klam perkhat klam da thau klam da wa ngani tu ipi ka long khana khlong kane de ka kamyap ka kam ban chakri ka de ka kam ka kentang umdai bangin chele kai khun jakai pajba ulad bujit ulad ban lit thabut yapi thabut ak symbol bombati menda klam ka jing smutanat klam ka jing bit ka jing biang klam ka ta ka jing ya selok klam ka no ka daw pinchu i no parti nga kum nong elam ngani tu ifi ngani ai ne ngani ai skap ngani le na PDF bat ngin job bot akan election ke banwan arja fly hawat kidon katukan ne ki bangi layakran bat kidon ki bomdei ru ki MLA MDC ru ki ba kwa ban mi syakmat bat ki de ki bri ru ki badan akor ki badan burong bat ki badan ka jingkit khli ki ba kwa syaban syakri namar beliau ngingi kwa kita ngan itu ipi namar bahkan ni ke parti ke jongi kum ka nongrem ke bangi yang ngikwa iki beliau baskam ki ban ya keren lem ya ki isu ki bakta ya ka bit ka bian jong ki nong shong ke jongi ke isu ke bakta ya ka jai bendri ke jongi kita ngikwa dena ta ka dawan itu ipi hadu menta kum ka parti ngiyai ne ngiyai skam namangi smuthu bahkan ni ke jing be jong ka layar election ka bapen kulmar wari ki paj baru pajba ki kulmar menta sipor ki ben sipor ki ro sipor ki omlong su sipor pat ki ong kani ri bobiang tam mla su thu pajba ru la long confuse den ring ong pi kapor kan sabatai ngaru kan sabatai ndala dei kapor ap katukan ne ngatharai bunai me bunai jun chakmat te pilai i ba kalong kumno namar ka kam election ong pi kidon ki barung kidon ki bami parti wat ong batang ka tang ki ba phet kin dei tanah po ka PDF ki ba phet na ki parti kin don ni tamang ong ipitang ka wai ni don kam ya ki briu ki badan ya principal banyale election ban ai ka jing sekri ka khud seki paj ba no song sino jong state ka jong om dei bangin dala job ngin ya kini suki om dei bangin la job ngin ya that kata po parti jong ngim kwa ban ikum ta nyale kat balangan itu ipi mla biang anu parti ka don bet ka jing thut ang nen tai ring nyale kat bala bante la kami ta ke namang ikwa ban ai si ka jing sekri hadu menta pimpat i ba nakaliang PDF ka don apo ka government apo ka MDA bandon kinu gidak thok bria ngi keren ni isu pi ngi kendo UCM ya kendo deputy CM ngi keren ni isu na ka benta kabit ka biang jong ka state ka ba ki paj ba jong ki kwa ngi keren ni kita ngimpat ju keren ni ka bedai ban ka kam kanu ka bangin ong bangin yaj bakala ka bedai ban ka ni ka kam syakri apo ka state be jong kalong shisha ka kubor ka bas ngausi sngaw melong bat ka ai ka bumla ban mudur ba ka wei kanong hikai contract ka balatip kerteng kum ka kong adelin longrang na ka snong maulai teng east khas hill district batang hadian ka tu ka nesngi ba ka sarkar ka lapan kut no e ka kam kala kempang sendet halu bumla shu ban sumareka hau banai ka lalungkon arja arwe
palat syajar tam kinong hikai kontrak kila syak weng kam no bat na kini saungut kidei badon ki jingtuna kat khotmen kita kidei iwei na tura iwei na nongston bat iwei na mairang bat iwei idei imis aida na maulai teng bahap apo ka CNRD block mauplang nakadau jong jing bamla sho ban yo bai dawai bat ban kershan ya ka yeng kesem kala kuslai bat kata ka jing pang jongka kala kata hadu ba omdon nong suma sho bala ban pen koi ya ka kumta kala khlat no na ka ne ka perthai balali on tap dan borom ya ka met jongka henen ke sngi bat kala e no shadin ya laingut ki khun bat ukurim Singapore ban ajing kran sai ai play pang store ya ka service sangai store ir betul ini itman mesan jo kebalang bayi ngasam longmi ki longpa ngayang hangne nagabanta ka Meghalaya Government LP School Teacher Association officiating on contract basis ni dak kakajing snow say pom ki parana na hikaya po Meghalaya bagi don Syahjartam ni penpau ke jing ngosi lambat ki laingut ki khon jong mis ada ki balai no na akmat jong ni ki pa jong i ki men ki para kumjo kamtam ipa khon badon makat pat i por kani kadi kasngi ka ba kaman nagabanta imis adalin nongrang kalong pada kajing smosi yang iki Syahjartam ki nahikai kontrak Meghalaya but ya kajing kasam jong i shop store dan bromba aniat ko ya kajing adai jong is adalin nongrang but ni kum kasyan MS adalin nongrang idai active member jong kasyan hakba yang ila sya be kamno haka haunai Januari jong snam arhajar arhuai kumtangila persyang ban wat jingarap na sarkar hamtam na kabanta ki saumut ina hikai ke baduna ki badon jingduna hakat khakmat iwai natura iwai nongston iwai na po mairang pat iwai nang ni na molai tang badi miss aida hanrai kabasmosi kajinga terlem kejongi kalong bangi pat yo ban usok mes aida ilaino yangi aga jintrai ka basiteng ka jongi kom ka asyon marsin yo smoke for menin ndai chiteng nganga sa sejaka ka bajingai bha border Assam is garhil banat garhil ngam snow shuk suk shuk ban shong bayeng alishino ki bayeng Assam bandar rekat hagan sni kabakraw ng bantay mes Uba Renington lang do tongkar menteri katanat PHE but MLA ka Maukerwat constituency mendakas ngi ulasam yakitin sob yeng syagi aspa sanpau tali ki long yeng bahap hapo jong ka Maukerwat CNRD block lengba ka Chief Minister's Housing Assistance Program CMHAP haka jinga don kat jong UBDO jong ka block ia kini gitin sob yeng lengba ka CMHAP layo bansam marmar laiban kawai ka long yeng bat mentakas ngi layo bansam syakumba shispa tam ki long yeng bat iki badang sa on sa sampan haka ni ka tayo ka banwan haka arterik jong ulber arja arpuar haka baydei bat kane lapan long ye ke jingalang balengkot ha office jong ka Maukerwat CNRD block haka jinga don kat UBDO ba ai laurinyang uba jenong se bat ki wei de ki reurang ba harengkat ki pat ba nong yo jingerap lengba jong kani ke skim haba ai jingkren ha ga jingalang uba Renington lengdo tongkar uloong ba uda angnut banwanra ya ki jingkela bot kwa syo bandang yo sngo ne yo i ya ka jingduk jingkerdo ha ka than Maukerwat bat ru hapo ka jilla Meghalaya hi baro ka wei ula boru ye ki kentin kurku kerdo ye ki pat ba bakinang yai keu haki kam ki jam habaro kiliang bat ula boru ye ki jingkermen balang ba ka jingyo ye ki nikitin sob yeng kan long shisha ka jingkerku khamtam ye ki to ki long yeng ki badung ki basem jing e ha ka ne ki jing sam layo ban jet khanang tang ye ki to ki long yeng ki bade hok ban yo ya ka te ka tin sob yeng lengba ka scheme CMHAP Gisukman ni kabasaisin pat nginyo bansam but kanikatin housing ikabang iyo bansam menta
ngidang sedang mentah la penong i bajes bakal di bansam haduk digip naik belada Andre kidon kidau ki basyong nia ya kabagi sebelah ban le kata bat ngasumut ban ong ki ba pensyong norim ya ki barok ki balaji kini kisnam ngisu kemen bagi yo mentakan kisnam arpo aku hakaban akbilti bahkan di kisnam jong kajing kelipat ya kajing do ya kini kisnam kebalada ngaju ong haki buwon sin bau nus nam de usnam haki jing wish jong aban ai kubelisem thamai ke bro ngom get back the loss yo biang ya kabalado haki ni kisnam baro ek bangilado ngin kelipat mentah bad usnam unde usnam uban man ra kajing kemen haka bangile yo I bau corona ulah tulot bor isu to corona baklan bor ba mansua telangi dang ya hapan ya deng mas ngaru nang deng mas nang don jerho hidup mengmala pengbam deui ke jerho corona tes yang ngam don corona ye isto ke jerho kriat jerho pum aman ka telang ke bagadon ter batawat no tinggi don corona la tes yang te ngai kublei pi barkhot hakaba ngila yaisha akitu isnam bat poin tapat nusnam badon jikernan usnam ubang yo skim ro kambon ngisyo something housing ngiyo urban sam MLS kim menta bat ngidang don ro kejikemen baginang la pan sam biang sakum ba arsen ni ke MLS kim nei kata ke kejikemen jogi namar kata tongin perlong sisa baudus nam arpo undeus nam hakabangin yo pat ya ki bangila do ik bangim simla yo shu kabelang asgi ke babit biang simla yo krisnam kebeladan na kadau jo corona mentaus nam ngin ya tresito rekam lagi skim sokar ke bangiyo ke bonja kita skim ngin dia terisi tomru dalade hakaba ngin dia bed ngin dia biang kalau ke rekam hadu kata-kata hakaba ikwa banyo I bat pai ba jogi ke dia kiu hakayo hakakot kin dia kiu hakayo hakakot kata ke rekam hadu kata-kata kajing Sin pat hapok jong nus nam hi bansam ya kitin housing si sin pat kata ke ke cikermen hakabangin ya kun dia boden ngeleng sokar bangin yo biasa sin la kuno kumno ya kitin housing hot na kalian jog MLS kimro menta kasngi hadin balawai hakapor shibeje ingin sayo badrilis ya ke MLS kim hakabangin yo masang hi menta kasngi but kitin hot namar bangi so thu ya kajing khia jong kajing tre hakajing penbek ya kajing ia penbej breu tekat ba kedekitin housing kita sam na keleng ke belas kim ginom pat sam kitin menta handringin aishwa ya ki we ki jais kim ki ba omdon kam bandra bandrong ki bom dot kam khia let's say ke bagin ai tangi envelope ka order hak bagi di oban IP hak ba kapisa jong pi ki beneficiaries kan sarung haki account jong pi tingi karpat IP ba pinsa le khia ya kata dak parwandra ya ki bank passbook badon ki account details jong pi barro ke ipik jong pi kum kajing persya kenang ba on sayo on pedrung direct ya kapisa jong pi haki account jong pi bakin sayo bandro na gitu ki account ngai ko blesi bude kajing trelang jong pi kisnong ki thau ya ka ba philai rap ya ka committee la ya rap yo chairman I budget ban yo ban select budget ya ki breu ki badon kam ban yo kitin ki badai hok ban yo tin lada perkhat aji syas ngo kumba laya samtin sitin ke MLS kim ngila sam artili kisnam rung ngila samtin mentar nginang buk dia ketin da perkhat ngo kumba nsayo katno kita ki basnayin ban aitin kata-kata Andre indang ngila yai pha kino kendong ngisgo thu bakatin kerang dai kapadon kam tam hakajing im ki breu nakapta kitu ki bom padon jing ki bom padon sem ki badang don tang ki jing skum kiyeng tapar ki basuya tap malah katin kalau kabaran kam tam hakajing im ban yo ri slap ban yo ri na kajing kriat de na kata kadaw ka sorkaru kadang yai le na ko por ban ai gini kitin bat na kaliang jongi na ke MLS kimro ngindang yai bo bat ngin persya la dolong ka bala se ban bu kambul syu mentaus nem long jong kani kesnem ke beradet kalau penong ni kani jing sateng hakabangin sam dan rei Isong tunat bahagi di benai ke sorkar kara relief ya kini ke protokol ke bakam sting ngalak menong ke jing duna jung kini ke corona hagini ke jela ke jungi berhagri India kalau penong ni bangin nong kumning belong bawat dari don kambon ro ni asno bakam da delikan
Ti nganom kwa ban kren bun sen ti sen pat nga shukwa ban ai kuling EGP barok kinong yo bentah mo ha ka ba hian sa yashim ban ya ra ha ki jong isnong ban tan kami ki ha ka ba nges kan nong ke jingkel ku ba nga shukwa ban pentep ba manta ka sini naman ni song tho ba kan bon pa lat la dengan sam barok ki bi series kumba aspa sam puyeng tinggal penbet menta kumba shispa tam ye te haga ngaji akan discuss dari video mene te sayara ku borla mekitu ki badon ki wei sno kapta gini rumba ki be ket ke ba i sno tau baga next kabagin sam karno haga sni balai kemudian haga next Wednesday haga tai ko wei tayo te ngin sa ai ki jingtip official na galem jungi haga tu ki sno ki tau te ngi shikwa ban patip ki tang kum ka jing patip advance kamtam ki paromba haga bakin rai ga ka kubor ba ke next kabangin sam kumai shispa tam ngin pendot badadadam ki bala khat mata sni kim shimla ban poilot ro ni kerpa pa pin pentep begini warna kan tu sni namar ki volunteer ki bangin pen kre mo kan stom haga bakin ya klet igri kiten tingin le betang asni ke next kanong haga Wednesday Uba Renington Langdo Tongkhar, MLA ka Maukerawat constituency, but ubadairu umentri katnat PHE jongka sorkar jela, haka arpusaw tarik urempang araja arpuar, ula plat ba ya ka MLA scheme na ka Special Rural Works Program, SRWP, jong usnem araja arpau arja arpwe. Kabukot hadu arklur tam, haka office rekam jongka HSPDP ha Maukerawat, harangkat ka jinga sakilang jongki ba kadong kathan la pelaj ba hadu unripo nyautli ki scheme ki bahab hakisan menta kita ki long ka Special Rural Work Program SRWP bagan thup ya kisan pukandai tli ki ja scheme haka Chief Minister's Special Rural Development Fund CMSRDF kidon lightly haka Intensive Arts and Cultural Development Program kawai haka Development of Traditional Folk Music kidon artli but haka Intensive Sport and Youth Development Program kidon artli Katkum kita kithum ki jat jingtre ki kentup nado ki jaka le shabar ka jingshna ye ki madan ye lekai bat ke jaka kre jongki dong ye lekai ka jing penha ye ki kamra class jong ki jaka pule ka jingshna ye ki pung chong ki jaka sajan ki lenti ya ki jan hadu unreus pa arpusan ngut ki dong yo jingerap haka kam ri jingri aspa ngut ke yo jingerap lengba ka tin sob yeng ki bamar lai ban shispa san phongut ki longkimi ki beshae ha unong sumar ni ki single mother prapungut ki kena pule Henry Pusan thup ki tiar mystery but shipau tali ki korso jan hakane gesngi nalo ka jingkren jingpenshai na uba Renington Langdo Tongkhar layo ru ye jingkren na ubidio jong ka Maukerawat CNR di blog uba ai lauriniang ya ka jingalang lepenya da uba api wanyang treasurer ka Maukerawat People's Development Association MPDA but uba Donbok Kharjarin General Secretary ka Maukerawat People Development Association kita ka skim ke ba ka sarkar Kelamang lambau MLA jungi kebangi ai keteng ke SRWP kebangi yoban release hakane ka janmit kena pasing ke pemerintah jong uni usnam hajar arpawai te kembali ongi MLA meni ba nganam lakban batailut ya kini ki skim ki bangin serio ban release meta ka sengi ten rei MLA yang ni don rekat batngi in serio ban batai te ngashkwa ban pensai ya pi ki pajba jong ka constituency hi bar ko we ba let's say kan don kano ka ching ngo thu bakla ba balai yangi la mi keteng ndrai pikam phawan ka ni kasni te ndrai nakaleng ka komiti ka jongi ngila ya perkhat ba nginum la ban sam ha ka juga ski ya baro ki pajba kepala kot hadu kumba pras Pak tam dunaya ki beneficiaries te kumba pras pak tam ki bayo ki skim sibat te ko ban macai happy yang ni ba nginum la ban le mentakarski ndai kan ni kedai tang jing sedang ban pelaj ki skim jong warpo we bat nang ni sikmat ter ngi la ya penbet rekat bar omle ba ki nong tre jong yang ni po office kan don man kesngi ngin nadu ka sai kesngi pila ban wan ter ban ya sim ki order ban ya penbet kumno ban penpoi ki skim syaki logging per ki ba yo jing metoy na kan ke SRWP te skim bahasa pi nang ni apa pilet nang ni sa adjective ya ki prasnong pertawa lagi jong snong ba
nadu kesengi belasai kibom selaban wan hang ni kin sayawan bani kendu hang ni office jungi bat ngin sayo ya ban bajil karangkat bat kini kinong tre jungi bakin saai ya pi ki wo odar lani kando ka baki lapan pen poi ya pi sakilong yang sam yang pi te kipat ba kala kemilenti banyo kamshua ya kene skem hendri ngela slam na katau jung bon ke kidau ha katau jung ono kubit bat ke bon ku kidau ya ki bangela kumpen slam bat kalong ro ka jingkemen ha ka ba langi la islam hendri ngim shimdu skem ngin yo hi bat kadai ke jingkular jungi se kipat ba langba jong pi matagasngi bayakini ki badangsa ngin penkloi karbala ya kabangin yo bansam lut mentau snem ngila sam ke skim ko matai ka bang plat ba amtasngi ke dai snem ka balai ngidon sa art ligi snem bat ya kini snem bar artli ngin pendep hi mentau snem bat pendep bat le se hadin sa arnai lai banai ngindang yo biang men plat ba biang sakwe pada skim ban yo plat ki ba kwa bani tu pi la ka long kam slam kendet Hendai kam simdon ke jing perkat berkam pakala hai hendai baro sispa na ke sispa ka skim padba kan le cik padba bar ke skwa ban ai ke jing tip jing pi ke skim ke bagal penbu mentau snem ban korek knet ke jing ong babok ba ki skim simet mentau snem ka poi ki individual ka poi ko ma cut ways pa life ho ngot ai ki ban yo ai ke skim simet cut ways pa life ho but ka babun ke ki ba yo ke ka poultry an pikiri kene ka skimri jingri kabapoi sekan reus pa arpusan nangta kadon kene ka skim tin CGI sheet kabadon arspa ngut e kinong yo jingmetoy nangta kidon sekini ki sengkel modal kini ki longkmi ki bala syai na ki nor kinu kidau hakabaki long sengkel modal kumba chispa san pongut nangta kadon sekene ka skim na kamta ki student hakabangi ai jerap ye ki student kumba prapongut ai ki kena school kinyo jingmetoy nata kidon sekini kitiar ki bangi ai na kamenta kene ka carpenter tools ha ka bangi yo ban ai kini kitiar misteri kumban reu phosan ngut ai nata kadon ro sakini kitiar sewing machine ki kitiar su jan ya ki ba don kam ki banang maksud jan kumbash pongut ai te ka total jong baro ki di skim baro we are lai sausan reujak kis kemi ke bengibu nak nak SRLP kan long cut ways pa lai pomut ai cut ways pa lai pomut nak MLS kim ya ke bangin yo bansam syaki individual nalor kata kene ke bangi pelat nalor bangi pelat lang ya ki individual ru rekin don saki construction ya ke bangin yo pentre ke bon ki jaka kat kum ke jing ai jing mut hi jong pi ki nong yalam yo pi ki rong ba nak snong per ngela yo penbu ki bon jat kis kim haki dong haki tan beper la kalong ki footbridge la kalong ya ki footpath la kalong ki school bat ki wei ki madan ki bon jat ki skim ya ki ba ngila penbu mentau snem ngila plat lang la yo sang sol baro ki skim bar kasa satang ki jing petrikam ya ki bangin si petrikam ngasukar pat pi baro ki bedan pentah lang ba ki skim la kalong na ka construction la kalong na ki individual ngi kme lenti ke jing penon kam hok bahkan dolong ka bamentoi la dolong ka bala ngikwa baka jing trekam ka dolong ka bamentoi nagam ta kari kinam ta jong pisimet ka dolong ka jing mentoi ka jing kerkhui pisimet bat nam ta kri skim pat baru ai baka dolong ka jing mentoi ka jing kerkhui ki pat ba nado bentar MPP Kajing mi no kinong ilam bat kinong kersan ke NPP hanong po constituency tang na kadau jong kajing pesha halo kajing ai ticket claim da tip kinong ilam ke constituency kala aban kata ajur ya ke NPP hanong po namar menta kesngi baro kinong ilam bah khmat ke NPP lembar ki spangut kinong kersan kilami bar kilapan kut sendon ya ka parti NPP hanong po constituency kani kajing simrai ban eno ya ka parti NPP da kinong ilam bar kinong kersan ke NPP nong po constituency kadi hadin ba uba CBCM kum u advisor ba Agustin Walang kum u president ba Tiblem Lemput secretary uba 3 nongrum advisor ba Henry nongrum organizing secretary ba Drista Klen u secretary ka NPYF bat ka kongdelis malai kum ka president jong NPP women swing kila shemya karai ban eno kamno na ke NPP bat ha ka bakhado baro kinong elam bat kinong keshan kila rai omtang ban eno kam
bat ban penkun no sendon ye ke NPP halo ke jingbom buram kinong elam ki bana jerong ya kinong elam ka constituency ya ke ne karai le shim ha ka jingelang ka balalong menta kesngi ha ka office jong ke NPP hanong po ka badairu ka jing saukhia halo ka jingbom buram ki he nong elam ka party ya kinong elam na ka constituency bat hado balapan bena ya ka tiket ru kum kinong elam kim tip satia bat kim a jing tip ba ka ne kala pensa ha padeng ko umdom ya baro kinong elam bat kinong keshan ke NPP nanong po constituency baro kinong elam bat kinong keshan ke NPP nanong po constituency kilapan pau ye ke jingbetar namar bakim tip satia tat hadu baki he nong elam naneng kilapan bena ye ke tiket Shaka Kong Magdalene S Maulong bat kum kinong elam kita sengurem shisha bakim don dor satia halo ke jingtre shitom jongki pan penklain ye ke party bat hadu balapan bena ye ke tiket la shule klem da bot kat kum ka retreat kam jongka party habakren hakani kesngi nandu uba CBSE uba Agustin Walang bat rengkat kitei kiwei kinong elam kiloong kamdon jingmut ban ye trei bat kani ka party ka bom don jingburam ye ki para nong elam bat ye kino kakam la shurai naneng bat ka jingtre shitom ban penklain ne ban suit ban shor ye ka party baro shikata kamdon dor satia Dadam don expat driver te tongnya. Dadam don tu expat driver gong tongin penwai na. Namar bang ngasung tu ba nang ne sakmat hin si ong biang ni sha nyo beng biang naginong yalam benelo. Te halok tak nung riung ngakwa ban ong. Melada bi ong mengin ye ne ai jingmut yang ia hakati kemit bangin ye ne parti. Melada bi ong tang namar begini kila larisan jadi kinong yalam ni ba mensua ngir ngin ya resign no te kemut ngin aji mut hang ne kadang ngin su kata gadi kwa tengah kubdeshbun ya ki klau ki tam ki bedang sa isha siampen ban mentang isha iben isha yuben ngimdon kata kejing ken snap kum yangi ki long kimi akajing shisha haswa bakin rai haswa bakin mut kidai ban yatu kumno ngitmu kumno ngimut ban yalam ya kaperti siampen ban kamdon kata kejing ya sungtu jengmut la shui jendak la shui kum ki kun swet kun rengli kam ya dai ka ketin berkatlik ha ka bangi ya keren ha ka bangi ya peliu jengmut ha ka to ka janmit bagi lawan ban penpau ha kmat jungi siampen ban kibor ki banalor ka sarkar kam som la yitu yangi balai kumngi ki parti NPP ki besang nongkong ya kanong po nyimdan hokmo ban syong hapot jong kaying NPP balai ni sya yuroj khamtam ada bai sar jungi kum ba CBSM isya weng isya jendat isya yuroj i presiden jungi iba Agustin isya yuroj wat hadu mangi kilong kemi khamtam mangangalong ke presiden jong ke blok balai ngamtip hiki bakile kita ki bor ki bahalor siampen ban bakan ne ke sarkar habangi pek ni i bekam ken snap ya ni to ngin kelathia ngin keladam no nang ne sekmat langin ya no shano ngin bu ya kata kaphang lada ki dang ken yangi mangi dei ki briu ngim da ka khut min sim ngin ya no in rei lada ki ken yangi bangim dei ki briu dak ka basuk ngin ya bu ya ka signature jongi menta kamit baro kum kilong kemi ka syong happy hanga ya kata kejing prat lenti na ka benta jong ka NPP jong ka them ribhoy hapo kanong po tangkum ta kublay sibun kibala sem kibala penglong kibala sui la shor ya ki NPP nong po blok nong po kudisi Henry ngalap bagane kejing sui kajing shor jingi imat kam ya kam hang na imat ble usap ya ne kajing sut kajing shor jingi kane ka panpau ba ngam nam kan tho ya tinok noi kandidat ke bonyele ha ka parti kon si jingi ha ka parti ha ka nopo kon si jingi na ka parti pi kajing kren ka janga kalong na ka mta kinang elam ki bahalor du na ka high level ha kajing sisya kum magalong hakiwai ko nunsi hamal lagi district hapo Meghalaya lane hapo India bro kuwai kajing ai tiket
ya uno kandidat kano kandidat ki banyele ka de belong na ki konsensi lengan na ki blok Henry imat ki experience hagana ko por pula dem u kandidat u ba ai tiket mangi na ka blok na ko konsensi jok ngatharai ki pekat hakata gerkom bagi ai tiket no nalor klaim daya lengba jonga jungpi klaim daya lengba lamba kata ke grassroots rebel ke bong fareng bagian na high level kane ha ke jing syam ke jonga ha ke jing pekat ke jonga kalong ba yang ni kin kam jog ni pi hang ne ki khen bang yum dai ke rongba ki khen bang dai ki khna ki khen bang dai ki bom patnang ban trekam ki bom parla benyalam ya ka dong ya ka konsensi ya ka blok ya ki unit ke circle ki jengi ya ki primary unit ki jengi haman lagi dong haman lagi jeka kane ngasngo boka kta khamtam ya ka mensim ki jenga nyen hapan perkhat jiliu na kunta kane namar bakane ka sanyi hima sima ka jingjit na mai khamat ka election ka dei ka kamyap ka kayim jonga jungpi ka dei ka kamyap kamim jong ka konsensi jong ki pai ba no hing sinong jong ka dong jong ka than jing namar ka tangin hapan khat jelew ha swab ning sim ya ka senjam tominya khat kum giro rumba mantar ngolong presiden dawai ngolong sekretari dawai mangau trai ngesek kencat no mangau bola seng bola bu bola penlong penman ya seperti NPP ngan hap pensong sabar jong jing ke jonga umana baju ke jing jonga unwan rung unwan tuklar yang unwan sewon kram nga yanga unwan penyaya ke jing jonga un penyaya ke jing ke sem jonga ngana kren jonga ngapen pau bangam don jisuk nan halot kene ke jing le nama katangin hak punya perkhat ngamong bak tungin le nok kumta hande jungin nya perkhat da ka jimut ke perkhat ka bajengai namar ngin hak perkhat ya kalawai ngin hak perkhat ya ka bha kamiat jong ki snong ki thau ki jungi ya ki kur ki kha ki jungi ki do ki sam ki jungi ki bolong ki nong sing snong jong ka nong po constituency sabu no ya ka resignation na ka parti NPP kum working president jong ka ribhoy kum o advisor jong ka nong po block NPP jungi nadu mentak khidmat na kalian junga ngahap ban resign arteli kita kada kong kada gata bangam so ya hap ya ka polisi terekam ka ba claim procedure but kajing bom kain snap ya ki baladet pen kubor mangi ki presiden ki secretary yang ngaruh advisor claim dan jing konsol claim dan jing keren si kentin ru na kata kada na kalian jonga ngapen suo pensab di parlo dan Gandarno ya ka resignation ba pimdei barsoi na sebentar jadi lebih ini na sebentar mangikwa bagi terang ban syakri rengkat bat kajing tip lang rengkat bat kajing but ya ki prosedur diriti terekam jong kaperti kaba menginginkan tengalam bakal lalong julum lalong le dan bor klem sunyau ju yaki nong yalau jong kanong po blok ki bamangi ngide ki founder ki nong seng ya ka NPP hapo kanong po blok dei kata kanong rem kabala kwa ban person sobha wat nom seu ya kan ki penso ke jungan nang ta jupi ki lok ki ba ngam dan daw bat pi ki parlok ta mangi kwa ban penso ya ki nang mod man pen bet ka kong ka bade ka presiden hari kala kong pong arko artarik kerja kutu klem gano ka kaji itu kaji penbet kaji yakren kaba mapi kitrai kibadai ban raya kanong po konsumsi syamyo lat ban yakren tan kita ikutin kublesi ti kumtung ila poisya ka bukut jong ka thup khobor sasisin pat kublai shibon ye phi baro tat hadu bagni syambyang kublai shibon